nga ingu yu play hagani ka por namar panga yo banwan sesin pat shapi ban kereni ni ka khubor ka choplay ngai kublay ro ipi baro haga garteng utrai bar unong panem ujunga ujong pi Jesus Christ kani gede ka por ka bokodor gede ka por ka bakarpang nam ta jong pi baro ki ba sngap yegani ka khubor ka choplay namar kan long ga jing kai nam ta jong pi haga ba pinla ban sngo thu yegani ka tin choplay lani ta ka jiar anti kum gi khon ki choplay haga ba kumno ngi anti hakani ka perthaikat mengidang imnaksa kumnongin pensingo bahayo blay kumnongin yay kata ka jiar anti ka balong siya ka ba ka balong kat kum kamon ka jublay ka bangida long jingkar khu siya hakano kuno ka jaka ka ba ngi don kumnongin yay da umen siya makhon o ngangit ba baro na pdeng jungi ngiyo sngow yakani ka kentin ka ba ya keren negoi kapor shakoi kapor hakabangi keren shipangu metsi makhoi chomblay kaktin chomblay ro kong ba langi pule naga sti shikaltia kalnong basan ngat ka ba arpusan larangi im da umetsim to ai bengin nyai ro da umetsim kumno nginyai da umetsim makhoi chomblay namar teng teng ni ong bangiyai daw matsim ko jomblay rangi klem sha baw matsim ko jomblay unyalam en gaji im jonga ba jongpi matsim ko jomblay u klem yo alat ban yalam en gaji im kerstan jonga jongpi teng teng ni sha yo matsim ko jomblay bu unyalam tang ha kapor bangin leit shagaji seng lang ha bangi don program ha bangi mi naga yeng mane naga jakashkri teng ngi ya hi ngi le hi ngi keren hi ngi perkhat hi hab ngi don shiki jakatra ya office le ni hangno no ngi le hi ngi ya hi ngi klem sha yalam ha umat se ba khoi chomblay tin chomblay ko ong ba Jesus Christ hadin wel ban pan baptis yu uli opdiang umat se ba khoi chomblay lapan bana bau niu long khon ubiye ujonga lawan ka sur na beneng ka gospel ka kum Matthews kalong basaw ngiyo iba tin jomblay kong ba layalam yo jisu da omen sia ma kho jomblay bun sha jing in bat ngiyo i jisu uyai rangkar daga jing sha elam ha omen sia ma kho jomblay haba jisu uyai rangkar daga jing sha elam omen sia ma kho jomblay ngiyo i ya kataga jinglong blay ka bardon sha ga jim ga jumu kata ga jing sngorit ga jing jamnot gani ga jim junga speaker ga jim ka bagidon kam shisha bangin ya do mutse mo kho jomblay ha ka bangi sha shisha ba mutse mo kho jomblay unia lam yang ai pi ha ba ong tu ai bangin ya do mutse mo kho ka bumut ba uso jong matsim khoi ude bandon hagan ga jim jonga bat jongpi teng teng ngi ong bangi ya do matsim khoi jongblay harangi klemdon ya kata ka karakter ke jongblay ya kata ka godly karakter ya ga jinglong blay hagan ga jim jonga jongpi ngimdon ya kata ga jing i ngimdon ya kata ga jingkmen ga jing suk ga jing sha slam ga jing lesbun ga jing baha ga jing aine ga jing jamnot ga bor halade ngimdon ya kata jing sngorit ngimdon ya kata jing isnai ngimdon ya kata jing yo i kumba ubleu yo i ya ki mensengi bakodor but habangi ong bangi ya do mensim ka bumut ba ka dei yang ai pi bingin ya rengkat ka jinglong ublei hagan ga jim junga jongpi laringi sha ba umensim ko jumle unialam yang ai pi nginyo i baga jinglong blay kan pau naga jim jonga jongpi uso jong mensim ko jongblay un pau haga naga jim jonga ba jongpi kalatia lanong masan khot ba ar kaktin jongblay ko ba unni de uso jong mensim ko jongblay ga jing it ga jikmen ga jing suk ga jing sha slam ga jing lesbun ga jing baha ga jing yaine ga jing jamnut ga bor halade ngide ban don yauni
usok jong machem kho jong ble gini ke jinglong ha ke jim ko chunga jong phi habang yong bangi yai do machem kho jong ble haba machem kho jong ble uyo lat ban penya ni ke jim chunga phi ka donro ke jinglong ke jong ble ke godly karakter ha ke ke jim ko chunga bar ke jong phi ka don ke ta ke jing kho ha ke jingal ti jonga jong phi ke jing kho ha ke jum chu khan ke jing kho haga keren ke khana ke jing khoi hagi kam gi jam ke jing khoi ha barok kiliang habangi ong bakadai ngai phi pingin yai do mchem kadai ngai phi pingin don ni ge jinglong ble haga ne ge jim go chinga ber ge jong phi teng ni ong bangi yai do mchem tang ha ka por ka bangi shikri yo ble renga kwa banong phi kalong ga badon kam ngai phi pingin yai da umensiem ko jomble hagaba ngin aila da umensiem ko jomble uni alama ge jim jangas pi haba ki bru ki page ngas pi haba ki bru ki kendo yang ai pi kinyo i ya kene ge jinglong jong oble na kene ge jim junga jong pi haba umensiem ko jomble hi uyo banya lam ngai pi ngai scam ge jinglong ge jong oble ro ka pau bi na ge jim jonga ba jong pi ka pau bi namar ngiyo i naga jing im naga jing alti jong Jesus ujisu udah long sha tau bas ngaurin ujisu udah long udah wan chen ka bathai kum uta ushakri ya ka ban ai ka jing shakri udah pernah po shisai lede bat ngiyo i ba udah pen ko ngo lede do udah pen rit lede wat naga jing yam kade kata ka ba ubele kwa man mi naga jim jinga jmi Jisu la yalam urum sem kho chomble udon ni ge jinglong ai ba manga ma phi habangi ong bangi im do sem bangi yai do sem ba kibiruru kinyo i ya gani ge godly karakter na gani ge jim ka jinga ber ge jongphi la ga de gi kiten gi thle la de gi kam gi jam haboro kiliang kibiru kinyo i ber kinyo sngo ya ge jinglong ge jongble ya ge jing kho ya ge jing jam not ge jing sngo rin ge jing baha ge jing spoon kajing jam not ka bor holiday kabaki biru kida yo isha na gani gajim kajunga bar kajong phi belen gorkhu